kabaan kabangakwa ban pensyai bahang ni namar kibabun ba kipai ba kidon kajing artatin bat ki keno ya ka sorkar balai ba ka sorkar haba kita ki ba along positif kimra no sya ka jaka sumar ka jongki balai ban ailat bikin syong haying dan balai ban ailat ban sumar ya ki hapo kaying kasen ngakwa ban batai hang ni katkum ka protokol napo ka Ministry of Health bat kumjuru na ka Health Department jong ke Jelam Megala bat kumjuru na ki expert jong ka medical team ka badon hapo ke Jelam Megala jongi kani ka jajing pang lada yok positif kiba yok positif kidon sau benta ka benengkong ngiong ka asymptomatic kabadai ka kategori A kabamut kabasudon tang kadak bakalong positif nang ta kabaar ka kategori kalong kamail symptomatic kabingiong ka kategori B nang ta kabalay kalong kadon sakaway ka kabingiong ka severe symptomatic case kabahap hapo ka kategori C bat kabakado kadega severe symptomatic kaba kta ya karukom ring mensi ka breathing problem kaba habak poi hau tau put bakimla ban ring mensi kamut ya kata kikot ka kategori kaba saw ka kategori D A B C D kini kibayo ya ka kategori A kaba sulong be ka simptom kaba malumala nangta kaba ar kaba ngiong ka mild symptom kaba mud don teng gajing shit don teng gajing kriat don gajerho don teng ka jing bayong kli hang ni hang tai yakini ngiong ka hap ka kategori A bat ka kategori B yakini ki bahap hakini ki artli ki kategori ngakwa ban pensyai bah hakmat jong pi ki pai bat nong song snong jong ke Jelam Megala jongi phimdei ban tin phimdei ban smith phila ban sumar halaki jong ki ying ki sen tamba pi habdon ha ikamra ibakar pang marway klem ya syongkai lang bat no ru lakalong bat ime ipa bat ki bahaying basen lani bat ki parlok ki perjor tenakata kadaw ngakwa ban pensyai hakan ni kejanmit ya baro balai baka sorkar kamsim lara ya kini ki prangut kendai ngut menta kini ki kendai ngut imsim lara sa hospital namar bakidang hap hakan ni ka symptom A lani ka kategori A batru ka kategori B te ini iway ngira menhne menstep chapo hospital idon ka symptom hakabadon ka breathing problem kendiat ten rehadin bila po ya hospital iru ilong stable imdon kan kono ka sign ba ka jingpang kanang kiu lani kanang jur ha kamet kejongi Daina kata daw yaki bakum kini kategori A kategori B ngakwa ban saisisin pat kalomba kila ban sumar haying lajong lada kibiang ke kamera bakin syong marwe tenre yaki tu pat ki bomdon ka kamera ka babit ka babiang bakin syong marwe let's say kimla banya light na kibahaying basem na kipara na kihmen na imei na ipa yaki bakum kita na kaliang ka bor sorkar ni ong yaki pentip siya ka sorkar kenang bangin bu yaki hapo ka quarantine center jong ka sorkar ka bangila penbek gerbang kata kadi ka bangakwa ban pensyai hakmat jong ki paitba nong nong baro bakin snautu ba ya ka kategori A
bat ka kategori B ngila kila ban syat ban klan biang tanda ka baki syong halaki jong ki yeng ki sem ki joki klem ya kle baru klem ya mix batnu kin nong syong snong kin nong syong thao na kata ka daw ka banga kerpat kolong hang ni lesi ndang don shu ki ban yo positif nang ni sekmat pat ba nong syong snong ba e jo ka jelas ngau ba what shifting ladaki don ye ko positif ka bandang hap haka kategori A kategori B wat ong ba phipin penmi no yakin snong wat ong ba phin ba snong yaki wat ong ba ka sarkar ka lai lan yaki nai ka bang kwa ban pen syaya pi kane ka de ka advice nadu ka World Health Organization hadu ka ministry jo ka health na Delhi bat kumjuru na ka health department jong ka sarkar jela jongi te light no kitu kibahap haka kategori C bat ka kategori D yakini ngihap badra yaki Shah Hospital na ka benta ka jing sumar ka bakham penia kata ka bangakwa ban pensyai hakmat jompi ki paiba nong song snong haka ni ka janbet namara hakini ki don bon ke jingkren ki balai phojat lai phoskin ngada kerpat ya pikin nong song snong kham tam ya kin nong sensyar snong ki rangba snong ki ba per ka komiti snong ka ba per ka banga kerpat rit akmat jompi sngo ba ya trelang bat ka bor sarkar hakaba lada don ki positive cases haki snong ki jompi sngo ba wat ting wat smith namar nakaliang ka tim jong ki doktor nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong ka health department ni ya phone ni ya kontak bat ki lakum gumnu nyausin prasin hakisisngi bantip baka condition jong ki kalong kumno na kermen scam da ka jinye trelang ga jongi da ka jinye kit khelang jongi nadu ka borsnong ka borthau hadu kilong yeng kilong sem hadu ki presnong ki perthau ladangi ngimat ladangi yat lengba ya ki kum kini ki kes kum mga ong yapi haka jaka bangin shifting nganga on pi what shifting ngin ya treshi toblang bat ngin kuntulang ru ya kitu ki bahayeng ki pasen jong kitu ki bayo ya ka positive case hakaba ngin yale kat bala ban pentikina bakin songkop hala ijong ikamra klemmi syabar bat kumjuru ngin supen biang ya ka bam kadi ke jongki kat kum kijing don kam jongki kabam man lakasngi